U kyrtong ka National People's Party, u Dr. DRL Nonglait, u la bteng ban leit ïakynduh ïa ki paidbah ban pan jingkyrshan na ka bynta ka election MP shiteng samoi, ha kaba ki nongïalam ka seng ki la synran lang ïa u ha ka jingleit sha Mawlyngkhung, ka shnong kaba hap ha Mawhati constituency, Ri Bhoi District, ha ka 14 tarik u Naitung 2026. Hapdeng ka jingsynran lang u nongïalam ka NPP, uba dei ruh u Symbud Myntri Rangbah, u Bah Sniawbhalang Dhar, lem bad ki myntri sorkar, ki MLA, ki MDC, bad kiwei ki nongïalam, u Dr. Nonglait u la ïoh ka jingpdiang sngewbha ha Mawlyngkhung, ha kaba ki paidbah na ki shnong ba marjan bad ka shnong Mawlyngkhung ki la tuid ban sakhi ïa ka jingïalang, khamtam ban ïohsngew ïa ka jingkren jong u Dr. Nonglait. Kiba la synran ïa u Dr. Nonglait ki kynthup ïa u myntri sorkar, u Bah Sosthenes Sohtun, u MLA ka Mawhati, u Bah Charles Marngar, u MLA ka Umsning, u Dr. Celestine Lyngdoh, u MLA ka Umroi, u Bah Damanbait Lamare, nalor kiwei pat ki nongïalam bad nongkitkam ka NPP. Ha kane ka jingïalang u Dr. Nonglait u la ai jingkren bad kyrpad ïa ki paidbah ka thaiñ ban ai ïa ka jingkyrshan ha kane ka election MP shiteng samoi na Shillong Parliamentary Constituency kaba yn sa pynbna da ka Election Commission ka ri India. Kaba ka sorkar kan sponsor ïa kito ki nongai training bad kan wanrah ruh ïa ki tiar ki tar ba donkam ban ïoh ban ïaleit training baroh baroh. Bad ha kata ka rukom ngin ïa die ïa thied para ma ngi. Ngim dei shuh ban shaniah ruh tang ha ki ïew kiba ha jngai. Kane ka dong shane ka dei ban don ïa kawei ka jaka ïa die ïa thied. Ngi donkam ïa ka politics kaba ïohi jngai ban pynjan ïa ki lad jong ka sor ha ki nongkyndong, ban pynjan ïa ki ïew ha ki nongkyndong, ba ka mar kan ym rem dor tang na ka bai kit, bad ba ka mar kan ym sep ei. Ki para ri ba ïeit, ngi donkam ïa ki local ban promote, ban kyntiew ïa ki nongkhaïi ha la ki dong. Ki local businesses ngi donkam ban ai bor ïa ki. Kine ki long kiei kiei kiba nga ïohi. Bad ka jingkitkhlieh ka long na ka bynta ka synshar khadar kaba neh kaba beit. Jingkitkhlieh ka jong nga, lada phi jied ïa nga kum u MP, ka long na ka bynta ka jingroi jong kawei pa kawei ka shnong, ka jingbit jingbiang, jingdap jingpahuh na ka bynta kawei pa kawei ka longïing, bad kumjuh ruh ka jingsuk jingsaiñ ha ka imlang ka sahlang. Nga appeal, nga kyrpad namar kata ïa phi baroh ban phai sha ka jingkylla, ka jingkylla na kaba sniew sha kaba kham bha, ka jingkylla na ka jingsahdien sha ka jingïaid shaphrang, ka jingkylla na ka jingdum sha ka jingshai. Ban leh ïa kata ngi donkam ban ïatylli, ban ïatylli kum ka jaitbynriew. Kano ka party kaba lah ban synshar, kyrshan ïa kata. Kano ka party kaba lah ban ai jingsynshar kaba skhem bad kaba lah ban wanroi, wanrah ïa ka roi ka par, kyrshan ïa kata. Uno u nongmihkhmat ba phi la examine ma phi, kumba ong ma nga mynta, ba phi bit biang, ïa wan leit sha uta. Wat la phi long na ki party bapher bapher, ïa wan lang, ai lang ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Nga tip mynne nga leit kylli na uwei u riew tymmen hangne, ka long kumno mama, u ong mynta, u ong ka biang. Nangta nga ong mynshuwa shane ki don kiwei ki party ne kiba khlaiñ bha shane. Oh, mynshuwa te kumta hi. Tang kita, kita, kita suda, ngan ym da jer kyrteng. Hynrei mynta te la bun ba la ïakylla. Te nga khot sha kata ka jingkylla. Ki para nongshong shnong kiba ju ïakyrshan ïa kiwei kiwei ki party ruh mynta, wan lang noh sha juh da kaba ïasuk ïamap noh. Ïasuk ïamap na ka bynta ka roi ka par. Kumba ïasuk ïamap, kumba ïasuk ïamap Bah Shemphang Lyngdoh bad u Bah Charles Marngar. Kine ki shong lang, tang ban ïa shong kham jngai ruh kim treh. Ïasuk ïamap noh na ka bynta ka roi ka par. Ki paidbah ruh kumta. Don kano kano ka lait ka let, ka bakla, ka palat, ha ka ktien ka thylliej, lane ka jingtreikam, ïa klet noh ïa kita baroh. weng noh ïa ki jingsngewkthang, ki jingsngewsih. Bad wan lang sha kajuh ka jingthmu. Bad kata ka long ban ïoh ïa u MP ba lah ban pyndep noh ïa kine ki jingdawa kiba kyrkieh jong ka ri bad jong ka jaitbynriew. Ba lah ban trei na ka bynta ki interest jong baroh ki political party bad jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ki baroh kawei. Ka lynti ka don bad kane ka sorkar kaba skhem mynta ha ka jylla ban ïasaid ban ïakren bad ka sorkar kaba mynta ha Delhi. Kumta ha ka sngi ha kaba yn sa pynbna ban pynlong ïa ka jingïathep vote, sngewbha ïa mih paidbah, wer kyntu ïakut ki para marjan na ïing ruh baroh ryntih shriak ïa mih paidbah. Wat pynleh na ei kawei ruh ka vote bad leit sha ka jaka thep vote. Ai ïa ka jingkyrshan jong phi ha u Bah Rock ne ha u Doctor Nonglait. Tangba nga shu pynkynmaw, wat nym shon ha ka dur jong u Bah Rock, shon ha ka shap, ïa ka shap jong phi ha ka dur jong ka kot. Khublei shibun.